ka election MP mentau senam kalong ka ba shongshit bat ka ba pher bha na ki wei pat ki election hakini kisnam ke baladap nama ropai ba ola terang dik dik banwan ra ya ka jingkala ka jingya kan tho para nongelam para parti kalong ka ba khru jedo kata-kata kamtam na kini ki political party ke ba he ke ba kan tho ikiseng rulum ke baong ba kiseng rulum kin ampoi shano rekin kutang hakana para balada ki jobro kin sa jalan ti dalhi kin sa bam so ot baro son snam kini ki kantin ki bambi na kini kinong elam jong ki wei pat ki political parties handrai penkendit upra dalhi ya ka jing keren ka ba skotonat jong UMP bathamai Dr. Ricky Ije Singkon hado ba ki political party li ki ba kila sngu yo mensem na kani ka jingkren jong Dr. Ricky Singkon bat ka wei ne ki jing tho jong wei ne ki nongelam jong ka party VPP kudan kumni banong ka jing job dan burom jong ka VPP ha ka election MP Lok Sabha na Shillong parliamentary seat ka dai ka jing pen pe score na ka bentak itu ki baong baka VPP kan kutang hakana para menta kideban pej kalau haluk sabha session banyo iba sawajam kasuru pra sahadalhi kitu kibaong baka VPP kan ampoi syai ai kin yo iba upra menta haluk sabha uyeng rangba marwai kitu kibaong ba upra unle ayu marwai ai kin tip ba por bakar Dr. Ricky ngabjar ke weki MP ha parlimen baro kawai kito ki baong baka VPP kamla bansyong marwai klem da sya liang kim snutho ba upra udon laki nong rim ki babiang kito ki baong ba omla banwan ra jing kala tang la ka jing kren Dr. Ricky to ya tho lem yaki ba UMP ka VPP u klem shong klikti Henry ulapan her wud sakishiti watla opaj ba babon ula shanya taliha ka VPP Henry don pat ki ba pen arta tin da kirukom keren bertong kitu ki baong ba don mas ngap yaw MP VPP kira dai ban sange ka jingdai lenter tai bat penkut sendan kamensem bisni kani kalong ka jing tho ya kitu ke bakran dai ya ka VPP ke baong upra unum poi syai ngangit ba upai ba usngu tho khamha ban yakinong tho ya ka to ka de khot ka baong unum la ban wanra nak ya ka jing kala tang nak jing kren hanrai ti tho lem yaki ba uklem shong klikti Henry ulapan her wud sakishiti kani kade ka shiti ka ba Dr. Ricky Ije Singkon ulalaj ai ha menteri bapej ya ka road and transport ubapan pau ya ka jing jong ka jing jot rathai jong kisrok National Highway 6 ha East Jaintia ka jing laj ai shiti ka long ban pen pau ha menteri ya ka jing sniu palat jong ni usrok bat ban le ai nak manta ka jing bha jong upai ba